Ka Sorkar Jela Meglaya, Kla Pynpaw ka Jingthrang Umïam Jong ka. Ban Pynkylla ka Pung Umïam sa kajaka Jong kai ka bakham kongsan, ka ban biang lut na dong sedong, bat kumjuru ka ban don ka jig sakri di ki helikopter. Menteri ka tanat ki kam Jong kai Pyrthei Jong ka Jela uba poling do. Hakapor bola patai pinsya ya kani ka jing temu nen ka singiu laong, bakani ka kentop ya ka jing penbiang ya ki lat ki bathemai. Kijaka le ngobha bat kijaka sa ki bakham bha shu kanang ban kring khambon kinong wan jngok kai hakajo ko poru uba lingdo ula ongru ba ka Sorkar Meglaya kathmu ban Pynkylla jakano ya palat ars pa ngut kinong di madan hakendailat hapo ubnai naitu. There's a very ambitious project to expand the MTTC the units of the MTTC, probably introduce more facilities, more entertainment zones, and also upscale the present accommodation facilities available with Orchid Lake Resort.